Ngadap dak jing sukhya jong ga mensim habangai baki pardo ki persnam jengi nakapor sakapor kimat ya kini ki jinge ki badei sabar jong ga jala ke jengi sabar jong ga jala me khalia ke jengi pi ki kmi ki kpa ki perstat penang ki kun onda ki lahe la asan ka jingkermen ga jongki baki yo ya kata kam ka jam ban siu ya kata ka bai jumbun ka bai thum ka bai pun ka bai kha ka jong imei pilih apply ya kata ka kam ka jam onda ngira dep ban apply ya ka kam ka jam ngikermen scam bahadin ka training ne kane ka kam ka jam ka banganga trei na kermen scam kabaka syakri ya ka yin ka sem ka jonga bagi kun gi kti ki jonga kin laj na ki jing mensau na ki jing duk ki jing toy bagi kun gi kti jonga ki yo lem kuma yo lem ki wei ki ar pelse kalong mar kompong syapang kane ki jing klat jong no wei na ki samla romba ubali nakaliang ki bahahi nga sem ki penpau ba kimla ya ka ban senya ya kata ka report lane ya kata ka result lane ya kata ka test kat kum ki tes postmortem kilalap ba kadai ka hat atak kadai ka hat atak kat ba ubriupat uyap saki klau ki betap uyap saki tik sekin dai ba jingai na kata ka kem ka ba mau usa nagaleng ka junga ngapen pau nga ka jing susi jur bagi perdo ki persnam jengi kilik tre sabar jong ne ke jela ke jongi ki syap peniap don ki syap pasi don ki syap peniap kumni kumtai Henry ki bahaying hasem kisa umdum donru kane kamdesu ka jingja kaba nengkong Henry ki bala bun ba kum kane ka jingja kum kane ka jingmat kitno kitni Henry onda lawan pai pat lawan pai da kame diam balete mangi kasi naga por ngilik sabar ngisap peniap balai ngisap peniap kiba depet dekmi ya kini ki jajkam kidei ban yo ka jing bisar ka bahok kidei ban wat benya kidei ban tokit kidei ban wat benya balai nak e ka dau ka ba uneu khna samla uyap balai lai ai klumar ya kata ka hat atak ki doktor kim dei ya ka ban ai klumar ya kata ka lai kim dei ban ai klumar ubriu ubasya peniap kin ai ya ka risol hat atak